ka Balang Katholik. If you ask me what made me be Catholic, Lada phi kylli ïa nga kawei, what made me be Catholic? Kaei kaba pynlong ïa nga ban wan phai sha ka Balang Katholik? There are four things. Ka don saw tylli kaei kaei kaba pynlong ïa nga ban wan phai sha ka Balang Katholik. Number one, Catholic Church is the only church that believes the body of Christ and the blood of Christ we are serving in the Eucharist. Kaba nyngkong, ka daw ba nyngkong kaba pynlong ïa nga ban wan phai sha ka Balang Katholik ka long ka Eucharist bakhuid. Tang ha ka Balang Katholik ngi ngeit ba ka don ka met bad ka snam ba shisha jong U Khrist ha ka Eucharist bakhuid. In the Eucharist, ha ka Eucharist bakhuid, we are eating and drinking the blood and the body of Christ. Ngi bam ngi dih ïa ka snam, ïa ka met bad ka snam jong U Khrist. Without any doubt, this is the only church 2000 years holding this faith without Khlem artatien khyndiat ruh, kane ka long ka balang kaba marwei, kaba ngeit bad kaba bud, kaba pdiang pura ïa kane ka jingmaïa jong ka jingdon jong U Jisu ha ka Eucharist bakhuid. Haduh mynta 2000 snem mei. We want all the Catholics to understand the beauty of your church. Nga kwah baroh ki khun Katholik ki sngewthuh ïa ka jingkordor bad ka jingitynnad jong ka Balang Katholik na kane ka jinghikai. Hallelujah. Hallelujah. I have lost it. I was wandering for years. Now I am in the family. I'm coming back to the family. We are enjoying the legacy of the Catholic Church. Nga long u khun ba la jah. Bad bun bun snem nga la im tyrkhong khlem ka met bad ka snam jong U Khrist. Hynrei haba nga wan phai, nga sngewkmen palat ban ïohmad ïa kane ka jingmaïa kaba pynmynta ha ka Eucharist bakhuid. Eucharist itself is a miracle. Bad ka Eucharist bakhuid ka long ka miracle. The source of miracle is Eucharist. Ka tlong jong ka miracle ka long ka Eucharist bakhuid. Tapti jam. Hallelujah. Tapti jam. No need to search any other place to go for or go and get the healing. You have Eucharist, that's the center of healing for forever. Ym donkam ban leit wad kylleng kylleng ban ïoh jingkoit jingkhiah. Ka tlong jong ka jingkoit jingkhiah baroh ka don ha ka Balang Katholik, ha ka Eucharist bakhuid. I have witnessed in my personal life. Bad nga la ïeng sakhi na ka bynta kane. We have witnessed that in our lives. Bad ngi la ïeng sakhi na ka bynta kane ka jingmaïa bad ka kam phylla ha ka jingim jong nga shimet. We encourage you to do so. Ngi pynshlur ïa phi ko hynmen ko para ban leh kajuh ha ka jingim ka jong phi. This is the only place. Bad kane ka long ka jaka kaba marwei. Through the blessings of the prayer, through the prayer of the blessings, Lyngba ka jingkyrkhu. Is turning into the body and the blood of Jesus Christ. Lyngba ka jingduwai kyrkhu ïa u kpu tylli bad ka waiñ tylli ka kylla long ka met bad ka snam jong U Khrist. Hallelujah. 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 Everybody say hallelujah. Hallelujah. All of you say hallelujah. Hallelujah. Number two, what made us Catholic back? Ka daw ba ar, kaei kaba pynlong ïa nga ban wan phai sha ka Balang Katholik? In our preaching life, we used to pray about Sarah and all the Old Testament females. We used to preach about them. Ha ka jingïalap jong ngi, ngi ïalap bun sien shaphang Sarah, shaphang Hagar, bad shaphang bun ki jinghikai ba don ha ka Baibl. We never preached about Mother Mary. Hynrei ngim shym la ïalap shaphang ka Maria Theisotti. Hallelujah. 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 We never preached about Mother Mary. Ngim shym la ïalap shisien ruh shaphang ka Maria Theisotti. Haba ngi ïalap shaphang Sarah, Hagar bad kiwei kiwei ki kynthei ha ka Baibl. But 2000 years, church history, when we were going through 2000 years, church was honoring Mother Mary Hynrei na ka bynta by calling Theotokos, the Mother of God. Ka burom ïa ka Maria Theisotti, hynrei ngi la long kiba duh kata ka jingkordor jong ka Maria Theisotti. Churches honored her Ka Balang ka la burom ïa ka Maria Theisotti by calling Mother of God, Theotokos. Da kaba khot ïa ka Theotokos, ka kmie jong U Blei. There was something else called Anthropotokos. Bad ka la don ruh kawei pat ka jinghikai ha kaba lang, ha kaba dang ïaid Anthropotokos. But church defended that false doctrine in the beginning. Bad ka Balang ka la hikai shai ïa kata ka jinghikai bakla Anthropotokos. But Theotokos, Mother of God. Bad ka Balang ka la ïada ïa kane ka jinghikai kaba wan na kato katno ngut ki briew. Da kaba wanrah Theotokos, ka If you ask me, what do you got when you are coming back to Catholic Church? Lada phi kylli ïa nga, kaei kaba nga lap ha kaba wan phai sha ka Balang Katholik? We will tell you, we got a mother. Bad ngin sa ong baroh, hallelujah, ngi don kawei ka kmie. Hallelujah. Hallelujah. We got a mother. Ngi don kawei ka kmie. Who is interceding for us always. Kaba ïasaid barabor na ka bynta jong ngi. Hallelujah. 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 Number 3. Ba la daw ba lai. When we are coming back to Catholic Church, katba ngi dang wan phai sha ka Balang Katholik, what are we getting? Kaei kaba ngi la ïoh? The communion of the saints. Amen. Bad ngi la wan poi sha ka jingïasyllok jong ki riewkhuid. Church is not for the live alone, not for the living alone. Ka Balang Katholik kam dei ka balang tang na ka bynta kiba im. Hallelujah. Hallelujah. Church is the place where living and the dead is uniting together. Ka Balang Katholik ka long ka jaka ba ngi ïakynduh bad kiba im bad kiba ïap. We came to know it's not living a life. We are coming to the Lord personally, accepting Him as the Lord and Savior and living a life. No, we are living together with a cloud of witnesses around and surround us. Ngim dei ban sngewthuh ba ngi im ha kane ka pyrthei bad ngi duwai. Hynrei ha ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei ha ka balang, ngi dang ïakynduh lang bad ki riewkhuid kiba la im shuwa ïa ngi. Kane ka long ka jingïakynduh bad kiba im bad kiba ïap. The riches of the saints. Kane ka long ka spah jong ka Balang Katholik ïa ka bor bad ka ïasaid jong kiba im shuwa ïa ngi ha ka jingkhuid. Today when you pray, it's not you are praying alone. Haba ngi duwai mynta ka sngi ngim ju duwai marwei. You are praying with all the saints. Ngi duwai ryngkat bad baroh ki riewkhuid. Dead and alive are uniting together in one place. That is the church of Christ. Ha ka Balang Katholik ngi ïakynduh, ngi ïakynduh ïa kiba im bad kiba ïap. Hallelujah. 2000 years of legacy. Da ki hajar snem jong You are connected to it when you are in the Catholic Church. Ngi la ïakynduh bad ngi ïapyndait lang bad kiba im bad kiba ïap. Communion of the saints. Jingïasyllok jong ki riewkhuid. Hallelujah. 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 So what are we getting? Kaei kaba ngi ïoh lyngba kane? The body and the blood of Christ. Ka met bad ka snam jong U Khrist. The Theotokos, the Mother of God. Ka Theotokos, ka Kmie jong U Blei. The communion of the saints. Ka jingïasyllok jong ki riewkhuid. What else we are getting? Kaei kaba ngin sa ïoh pat? The coverage of the church. Ïa ka jingsumar bad ka jingïada jong ka Balang Katholik. The priesthood we are getting. Ka jinglong lyngdoh ngi ïoh pdiang na ka Balang Katholik. Priest is not a priest overnight. U lyngdoh um dei u lyngdoh uba tang hapoh shi miet. Um shym la long u lyngdoh hapoh shi miet. Why I respect this priest? Why I'm getting his blessing? It's not because his name is something else, but just because he has that charism that is passing, passing, passing for 2000 generation and generation, 2000 years. This is called apostolic succession. Balei nga burom ïa u lyngdoh? Namar u lyngdoh um ju sahkut ha ka kyrteng jong u. Hynrei haba ma nga u lyngdoh nga ïeng hangne, nga ïeng na ka bynta kata ka jingkyrkhu bad ka bor ka iktiar ka la hiar pateng lyngba ki apostol shuwa 2000 snem, kaba ki apostol ki la ïoh pdiang na ka kti jong U Jisu. Without disconnection, the succession continues for 2000 years. Khlem kane ka jingïadei bad ka jingïaid pateng na ki apostol, Ngim long ei ei ruh. No other church can claim this. Ym don kino kino ki balang ki lah ban kren sarong halor kane, ne kim lah ban dawa ïa kane ka jingïapateng jong kane ka jingkyrkhu bad ka bor ka iktiar ba la hiar na U Jisu lyngba ki apostol. Not telling you without any knowledge, we have studied it over and nights and nights and nights. 6 years of study was there to come back to the church. 6 snem pura ma nga bad u doctor ngi la pule shi pule bun ki kot ban sngewthuh shai ka dak shuwa ban wan phai sha ka balang Katholik. We were traveling all around the world. Ngi la ïaid kylleng kylleng ka pyrthei. And planting our own independent group everywhere in the world. Bad nga la thung bad nga la seng bun ki kynhun Khristan shimet shimet bun ki jaka jong ka pyrthei. But we came to know the beauty of the church. Hynrei katto katwei nga la sdang We have suffered a lot for this. Ïa ka jingkordor jong ka balang Katholik bad ngi la shah shitom palat halor kane ka jingbij jong ngi. Suffered a lot for this. Bad ngi la shah shitom shibun. But even if we die also, we want to die as Catholics. Bad mynta ngi la rai kut, wat lada nga ïap mynta, nga kwah ban ïap kum u khun Katholik. Tap ti jam. Hallelujah. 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 So you have to be proud that you are Catholic. Phi dei ban sngew sarong ko hynmen ko para namar ba phi long u khun Katholik. We used to visit all Catholics before, telling this Bible verse, that Bible verse, read that, read this. Bad shuwa ïa kane, shuwa ba ngin long Katholik, nga leit jngoh ïa bun ki khun Katholik da kaba pyni ïa ka Baibl bad ïa ki kyntien na ka Baibl ban ong pule ïa kane, pule ïa kata, pynsatip ka balang Katholik kam dei ka balang ba shisha. That verse from Matthew, this verse from Luke, that verse from John, all this we used to say to the Catholics, "Go and read, you don't know Bible." Bad ngi shait pyni na ka Gospel jong u Mathaios, kane ka dkhot, kata ka dkhot na ka Lukas, pule kane, pynsngewthuh, phi ngeit bieit ha ka balang Katholik, u shait hikai bun ki khun Katholik kumne mynshuwa. One day a Catholic friend asked me, "You know from where you got this Bible?" Bad shisien uwei u paralok Katholik u la shim ïa ka Baibl bad u la kylli ha nga. I said, Hato phi tip nangno phi la ïoh ïa kane ka Baibl kaba phi bat ha ka kti jong phi? I told him, "From the Bible bookstall we got it." Bad nga la ong nga la thied na ka dukan bookstall. He said, "No, no, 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 no. Who codified this Bible? Who coordinated this Bible? Who told you Matthew to Revelation is the New Testament?" Bad uta u briew u ong, ap shuwa, ap shuwa, ap shuwa. Ap shuwa. Ithuh ha nga. Ap shuwa. Ithuh ha nga. Mano ba pynryndi ïa kane ka Baibl na Matthew haduh Jingpynpaw? Ithuh shuwa ïa nga, shuwa ba phi ong nangno phi la thied. Hallelujah. Hallelujah. Then I started searching who codified this. Bad haba nga la ïohsngew na uta u paralok ïa kane ka ktien, nga la sdang ban wad biang ïa ka jingshisha. Mano ba pynryndi ïa ka Baibl, mano ba la buh ïa kane ka kitab baroh? Catholic Church is a church ordained the man to codify the Bible. Bad nga la lap ïa ka jingshisha, ka dei ka Balang Katholik ka la shim khia ïa kane ka kam ban buh ryndi ïa ki kot na ka Baibl. Hallelujah. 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 So, my friend was asking, Bad uta u paralok jong nga do you think certain verse which are codified by the Catholic Church, they don't know? Bad kato phi sngewthuh kumno, lada ka Balang Katholik ka pynryndi ïa kane ka Baibl, hato ka Balang ka long kaba bieit ban ym tip ïa kaba don ha kane ka ktien kaba phi kdew ha nga? I was going through the history of the Bible. Bad nga la ïai pule, nga la ïai wad ïa ka history jong ka Baibl. Catholic Church is a church codified this New Testament. Bad ka Balang Catholic Church ka la pynryndi ïa ka Jutang Bathymmai kumne kaba ngi ïohi mynta. So without any doubt, we decided we are going to live and die as Catholics. Khlem artatien naduh kata ka por ngi la rai ngin im ha ka Balang Katholik bad ngin ïap ruh ha ka Balang Katholik. Hallelujah. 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 Louder, hallelujah. Louder. Kam jam. What are we? Oh, such a scene. Hallelujah. Those who are sitting in the roadside, let me hear your hallelujah. Kito kiba shong harud surok, kum symbai, harud surok. Ya. Pyrta jam nangdo. Pyrta jam nangdo, hallelujah, baroh kiba shong harud surok. One, two, three. Hallelujah! Kam ïohsngew. Hallelujah. Hallelujah. That's the beauty of the Catholic Church. Kane ka long ka spah bad ka jingitynnad jong ka Balang. Turn to your neighbor and say, to be proud that be Catholic. Phai sha ki hynmen ki para, ai khublei sa shisien, nga sngew sarong ban long Catholic. Phai sha ki hynmen ki para ban ong, ai khublei, nga sngew sarong ban long Catholic. Nga sngew sarong ban long u khun Catholic. I'm proud to be Catholic. Hallelujah. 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 You need to understand this. Ngi dei ban sngewthuh shai kdar ïa kane ko hynmen. The fullness of God is revealed in the church. Ka jingpura jong ka jinglong U Blei ka la pynpaw in every sacrament. Church is teaching us, you are the sons and the daughters of God. Ha man la ki sakramen, ha man la ki hynñiew tylli ki sakramen, ka Balang ka hikai ïa ngi ba ngi long ki khun shynrang bad kynthei jong U Blei. Hallelujah. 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 What secret Jesus heard from the Father? Ïa kiei kiei baroh kaba U Jisu u la ïohsngew na U Kpa. They are no longer servants. Kito kim long shuh. They are no longer servants. Kito kim long shuh, kine kim long shuh shakri. But they are the sons of the living God. Hynrei kine ki long ki dak ki shin jong U Blei ba im. For calling that, he has given you Abba, Father. Ba dei na kata ka daw, kane ka bor kaba ai ha ngi, ba Abba Father ha kaba ngi khot. Romans 8:15 says, Rom, ka shithi sha ki Rom, you have not received the spirit of bondage again unto fear, but you have received the spirit of adoption. Spirit of adoption, whereby we cry, Abba, Father. Ko Kpa. Abba ko Kpa. Phim shym la ïoh pdiang ïa ka mynsiem jinglong mraw kaba pyntieng kylla ïa phi. Hynrei phi la pdiang ïa ka mynsiem jinglong khun. Haba phi kpa, Abba ko Kpa. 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 He has given you the spirit of sonship. Abba ko Kpa. Abba ko Kpa. Abba ko Kpa. Abba ko Kpa. Baroh jam. Abba ko Kpa. Jam. Abba ko Kpa. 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 Hallelujah. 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 Everybody say hallelujah. Hallelujah. He has given you the spirit of adoption. Adoption. U la ai ïa phi ïa ka mynsiem jinglong khun. Adoption. You have been adopted. Bad u la pdiang ïa phi sha ka jinglong khun. Son Jesus is eternal son, but we are adopted to the family of God. U khun Jisus u long u khun bymjukut, hynrei ma ngi pat ngi long khun tyngkhun. As children, suppose something happens to you, what will you do? The first thing that you do? Kum ki khun, lada jia ei ei ha phi, phin leh kumno? Always will run. Kaei ka kam kaba nyngkong kaba phi leh lada jia ei ei ha phi, phi kum ki khun, phin leh aïu nyngkong? You'll always run to the father, isn't it? Phin mareh sha u kpa, dei ne ym dei? Isn't it? Lada phi tieng, lada phi sngewsih, lada phi don jingngeit ei ei ha ka jingim jong phi ki khun, phin mareh sha uno? What will you do if something happens to you? What's the first thing you do? You go to your father or your What you will do? Phin sa leh kumno lada jia ei ei ha phi kum ka khun? Tell us, we want to know what you will do, something happened to you. Suppose some trouble is happening around you, what will the first thing you do? Phi don ka jingngeit ha khmat jong phi, phin leh kumno? What you will do? Huh? Go to? He will go to father. Ah, he will go to his father. Come on. That's the thing. Ngan mareh sha u kpa. He is going to his father. Something happens, he is going to his father. Lada jia ei ei ha u, un mareh sha u kpa jong u. Will go to father. You'll go to the father. Un sa leit sha u kpa. So similarly, something happens in your life. La ha kajuh ka dur lada jia ei ei ha ka jingim jong phi. The first safe place you can always run is to the Father. Ïa ka jaka ba phi sngew shngaiñ ka long ka syndah jong U Pa jong phi. Because the Father God has already adopted as sons and daughters. Namar ba U Pa u la pdiang ïa phi ha ka mynsiem jinglong khun. Even if you don't know this, Wat lada phim tip ïa kane, the Holy Spirit is all the time telling you, "You are my beloved son, you are my beloved daughter." U Mynsiem Bakhuid u ïai pasiaw ha phi, phi long u khun ba ïeit jong nga, phi long ka khun ba ïeit jong nga. But when you come into a relationship, Hynrei haba phi wan sha kane ka jingïadei, when the circumstances threatening you, wat lada phi don bun ki jingtieng sawdong jong phi, the Holy Spirit is always telling, "Do not worry, son, you are my beloved son." U Mynsiem Bakhuid un ïai pasiaw ha phi, phi long u khun ba ïeit jong nga, wat nym khuslai, phi peit, phi peit, ïaroh ïa U Trai. Just like children, when there's something happens, they always run to the Father. Kum ki khun kiba wan mareh sha U Blei U Pa. As children of God, when something happens, you can always come to the safety of the Father. Kum ki khun jong U Blei, haba phi don kano kano ka jingeh, phi la wan wan mareh sha U Pa jong phi. We have the Father seated on the throne. We have the Father seated on the throne. We have, ngi don uwei U Pa uba shong khet. You have Jesus who is undefeated. Bad U Jisu u long uba la jop. And we have the Holy Spirit always leading us into triumph. Bad ngi don U Mynsiem Bakhuid uba ïalam barabor ïa ngi sha ka jingjop. Which means Trinity, the Trinitarian God is in you, with you, for you. Kaba mut, U Blei U Pa, U Blei U Khun, U Blei U Mynsiem Bakhuid u don barabor bad phi. Ka Trinity Bakhuid ka shong sah bad phi. If God is for you, then who can be against you? Lada U Blei u don ha ka liang jong ngi, mano ban ïeng pyrshah ïa ngi? None of the things in this life can separate you from the love of the Father. Mano ba lah ban pynkhlad ïa phi na ka jingïeit U Blei? But things happen in our life. Bad kane don bun ki jingjia ha ka jingim jong ngi. Situations, circumstances come into our life. Bun kiei kiei baroh kin jia sawdong jong ngi kaba pynsngewsih ïa ngi. Why? Balei? They are there, designed by God. Bad kine baroh ki long kiei kiei kiba la saiñdur da U Blei. So that you come into a relationship and a deeper intimacy with the Lord. Khnang ba phin sa wan poi sha kane ka jingïadei ba jan bad U Blei U Pa. So today is your choice. Te mynta ka sngi ka long ka sngi ba kmen jong ngi. Shut up. Jump into it. Get into this understanding. Ko hynmen ko para, wan poi sha kane ka jingsngewthuh kaba pura. Call Abba Father. Abba ko Pa. Abba ko Pa, Abba ko Pa. Baroh, rah kti jong phi. Rah kti jong phi, khot Abba ko Pa. Abba ko Pa. Abba ko Pa. Kam jah. Abba ko Pa. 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 When you are calling him Abba, Abba ko Pa. When you are calling him Abba, when you are calling him Abba, Katba phi dang khot kyrpad ïa u Abba, Amen. Uta u Pa bneng, uba ha bneng, un sa ktah ïa phi mynta. We are going to move among the people. Mynta ngin sa wan hiar hapdeng jong phi. We are going to pray for you now. Bad ngin sa duwai na ka bynta jong phi. You will be receiving healing touch. Katba ngi dang wan duwai na ka bynta jong phi, phin sa ïoh pdiang ïa ka jingkoit jingkhiah na u Pa. We are not healers. Ngi ngim dei ki nongpynkhiah. We cannot heal you. Ngim lah ban pynkoit ïa phi. But Jesus is a healer. Hynrei u Jisu u long nongpynkhiah. He has come here already. U Jisu u la wan poi, u don hangne hapdeng jong ngi. The glory of the Lord is moving among us. Ka burom jong U Blei, Shekinah glory, ka dang kiew hapdeng jong ngi. Speak to the Lord. Kren ha U Kpa. Speak to the Lord. Kren ha U Jisu. More you speak to the Lord. Ïa kren bad U Jisu mynta. Katba kham bun phi ïa kren bad U Jisu, ka bor jong U Blei U Kpa, bor jong U Blei U Khun, u bor jong U Blei Mynsiem Bakhuid ban hiar halor jong phi mynta. The love of the Father. Ka jingïeit jong U Blei U Kpa. Grace of our Lord Jesus Christ. Ka jingaiei jong U Jisu Khrist. And the communion of the Holy Spirit. Bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid. Love of the Father. Ka jingïeit jong U Blei U Kpa. To mynta baroh pdiang ïa kane ka jingaiei halor jong phi, katba nga u lyngdoh nga kyrkhu ïa phi, shuwa ba ngin sdang ïa ka jingduwai pynkhuid. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Hallelujah. Hallelujah. You know what is the power of this priesthood blessing? Priestly blessing. Phi sngewthuh ne em ïa ka bor jong ka jingkyrkhu na u lyngdoh? It has the power to break all the bondages. Bad kane ka jingkyrkhu ka don ka bor ban pynkheiñ bad ban bthat noh ïa ka saite saikum baroh. Now all of you in this ground, Bad baroh phi kiba don ha kane ka batan. No matter how far you are sitting, Kham pher phi shong jngai shano shano ruh. No matter how far you are sitting, Jesus will touch you. Lada phi shong ha kano kano ka jaka, Jesus will touch you. U Jisu un sa ktah ïa phi. Testimonies are going to come up. Mynta nam bun na pdeng jong phi phin sa ïeng sakhi ban ong, U Jisu la ktah ïa nga, U Jisu la pynkhuid ïa nga. Testimonies are going to come up. Mynta ha kane ka khyllipmat phin sa ïeng sakhi na ka bynta ka jingïamad U Khrist halor jong phi, hapoh jong phi. Lord, in the name of Jesus. Lord, in the name of, give me a minute, give me a minute, give me a minute. Lord, in the name of Jesus. Lord, in the name of Jesus. Ko Trai, ha ka kyrteng jong U Jisu. Release the secret that you have heard from the Father. Pyllait ïa kane ka jingmaïa kaba me la ïohsngew na U Blei U Kpa jong me. Touch. Touch everyone in this place. Touch. Touch everyone in this place. Release the secret you have heard from the Father into this ground. Pynpaw ïa ka jingmaïa kaba phi la ïohsngew na U Blei U Kpa jong me. Into everyone's life. Ktah ïa ki ha ka jingim jong iwei pa iwei. That they are no longer servants. Bad kim long shuh ki shakri. But they are the sons. Hynrei ki long ki khun. The heir of God. Bad ka nongïapateng jong U Blei U Kpa. The one who received the inheritance. Bad uta uba ïoh pdiang ïa ka jingïapateng na U Blei U Kpa. Touch them, Lord. Ktah ïa ki ko Jisu. Release them, Lord. Pyllait lut ïa ki ko Jisu. Redeem them, Lord. Siewspah ïa ki ko Jisu. Your word is true. Bad ka ktien jong me ka long kaba shisha. Send your word. Phah ïa ka ktien jong me. Heal everyone. Pynkhuid ïa ki baroh. Speak to your body. Ïa kren sha ka met jong phi, kren sha ka met jong phi, ko hynmen ko para. You lay your hand and speak to your body. Phi lah ban buh ïa ka kti halor jong phi bad kren sha ka met jong phi. Phi kiba pang kiba shitom, kren sha ka met ha ka kyrteng jong U Jisu. Da ka bor ba don burom jong U Blei U Kpa bad ha U Mynsiem Bakhuid, kren. Ha ka jaka phi don ka jingpang, buh ïa ka kti jong phi hangto, nangta kren ha ka bor jong U Jisu, da ka bor jong U Blei U Kpa, ba phin sa ïoh pdiang bor thymmai mynta. Ka bor U Trai ka la sdang ban khie ha kane ka madan mynta. Holy Spirit is moving. Jesus is moving. U Mynsiem Bakhuid u dang khie halor jong phi. The glory of the Lord is moving. Ka burom jong U Blei U Kpa ka dang. Increase their faith, Lord. Pynroi ïa ka jingngeit, ko hynmen ko para, duwai. Increase their faith, Lord. Pynroi ïa ka jingngeit jong nga mynta. Increase their faith. Pynroi ïa ka jingngeit jong nga. Every sickness. Na man la ki jingpang jingshitom. The root of sickness. Na ka jingdaw Trai jong ka jingpang. We command to leave. Mynta. We command to leave. Ngi hukum ban ïehnoh ïa kine ki khun. Jesus is calling you, come, come. Bring it. Just one person. Jisu u khot ïa phi kong mynta. Ba u don ei ei ban ong ha phi. U don ei ei ban leh ha phi. Jesus, what is your problem with the left hip? Kaei ka jingeh jong phi, i mei, ha ka skep jong phi? Phi don jingshitom aïu ha ka skep? Shu ring. Shu ring, ki ring. Don ka jingshitom means kind of, what's that? What she says? She has got some pain, some pulling sensation. She is receiving healing today. Mynta phi dang ïoh pdiang jingkoit jingkhiah na U Jisu. She is receiving healing today. U Jisu dang pynkoit ïa phi mynta. Lord Jesus is touching you. Jisu dang ktah ïa phi mynta. Power of the Lord is coming to you. Ka bor jong U Jisu dang wan hiar halor jong phi. Pdiang ïa ka bor na U Jisu. Receive it. Healing touch. U Jisu dang pynkoit ïa phi na kane ka jingshitom. She is receiving the healing touch. Bad kane ka pdiang ïa ka jingkoit jingkhiah na U Jisu. It's a major healing touch. Bad ka dang ïoh pdiang ka jingkoit jingkhiah halor jong ka. She's been healed. Ka la koit mynta. What is your problem with the left shoulder? Bad phi don jingshitom aïu ha ka tyrpeng ka diang? The neck and the shoulder, what happened? Ka pang, ka pang pada. Ka pang ryndang bad tyrpeng. Ha ka tyrpeng ka diang bad ka ryndang jong ka ka don ka jingpang. Mynta U Jisu pynpaw. Jesus is touching you. U Jisu ktah ïa phi. She is receiving healing. Holy Spirit is moving among us. U Mynsiem Bakhuid u dang kiew hapdeng jong phi mynta. Duwai, duwai, duwai. Pray now, pray now, pray now. Ha ka jaka ba phi don duwai, wat nym wan tur shane. They are receiving healing. Wat nym tur shane, wan shane. Phi ïeng hangto. Hallelujah. Phi ïeng hangto ha ka jaka ba phi don, wat nym wan tur. Hearing is restored. Sit, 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 sit. Hearing is restored for someone here in the line. Ha ka jaka ba phi don phi ïeng hangto, wat nym wan tur shane. Brother, un sa wan shato. Ha ka jaka ba phi don phi ïeng, phi lah ban shong hapdeng jong phi, phi lah ban shong. Who is having hearing problem in this line? Tang kiba kdew mo, katba U Mynsiem Bakhuid u kdew, un sa wan. Te kin ym donkam mano mano wan tur shane, lada U Mynsiem Bakhuid u kdew. Who is having hearing problem? Duwai. Get up. Oh, ba kane ka kynna samla. Shabababababa. No need telling anything. No, ym donkam ban ong ei ei. Ki na ka liang jong phi ym donkam ban pasiaw. Jisu un sa kren. The power of the Lord is moving. Ka bor jong U Jisu dang bor mo phi ha ka bor jong ka. Her healing is a great healing. All the neck. Ka dang ïoh pdiang ka jingkoit jingkhiah. All the neck is healed. Naduh ryndang bad ki tyrpeng ka diang ka la koit. Bad ine, sngewbha, baroh kiba don ha ka jaka phin, lada khlem khot ïa phi wat nym wan. Go to the stage. Go to the stage. Khlem khot ïa phi wat nym wan. Go to the stage. Shong ha ka jaka jong phi. Tell Father what happened. Holy Spirit is moving here. Jesus is moving here. Mynsiem Bakhuid dang kiew mynta. Hallelujah. Jesus want to set you free. Jesus want to set you free. Jesus want to set you free. May you be a new person in the power of Jesus. Tell Father to translate. Father, Jesus is moving here. U Jisu u dang ïaid hapdeng jong phi, duwai, duwai, wat Many are receiving healings. Duwai, duwai, duwai. Bun hapdeng jong phi phi dang ïoh pdiang. Many are receiving healings. Bun hapdeng jong phi phi dang ïoh pdiang ki koit jingïap. The touch of God. Ka jong u Mynsiem Bakhuid bad U Blei. Touch of God. Touch of God. Ka jingtah jong U Blei halor jong phi. She is receiving healing here. Ba don kaba ïoh pdiang ka jingkoit jingïap hangto. In the tummy, in the tummy. Volunteers, move, move with him. Ki volunteers, ïaid bad u kito kiba la shah jied, ban ïarap. Kito ban synran, ki volunteer, sngewbha leit lang. Tummy, tummy. Bad kane kata ka longkmie ka dang ïoh pdiang ïa ka jingkoit jingïap ha ka trai kpoh. She's receiving healing there. Bad ka la ïoh pdiang ka jingkoit jingïap ha ka trai kpoh. Jesus is moving here. U Jisu dang kiew. You pray for yourself. Bad duwai, duwai, duwai. Baroh dang duwai. Wat nym peit kai. Na ka bynta ïa lade duwai. Wat nym long ki nongpeit kai. Dang duwai. Neck, neck, neck. Bad kata ka longkmie ka dang ïoh pdiang jingkoit jingïap ha u ryndang. Neck, neck, neck. Ryndang, ryndang, ryndang. Brenda, Brenda, Brenda. Ha u ryndang. Brenda. Ha u ryndang. Same number. She's receiving healing. Pyrdot, pyrdot, pyrdot. Ka dang ïoh pdiang jingkoit jingïap ha u pyrdot. Power of God. Same healing. Healing anointing is spreading in this place. She is receiving the touch of God. Kata ka dang ïoh pdiang ka jingtah. Many are receiving the touch of God. Bun na pdeng jong phi phi ïoh pdiang ïa ka jingtah. You speak to your body now. Kren, kren, ko hynmen ko para, phi ba da duwai. Kren, lay your hand and speak to your body. Jong U Jisu nga hukum ïa kane ka jingpang ban phet noh na ka met jong nga. Hukum, hukum baroh. Jesus is moving here. Jisu dang kiew hapdeng jong ngi, duwai. Ko Jisu nga hukum ïa kane ka jingpang ka don ha ka met jong nga ban phet noh mynta. Ha ka kyrteng jong me. Ko Blei ko Kpa, ko Blei ko Khun, ko Blei ko Sister. Kata ka longkmie. Ïohsngew. Hallelujah. I hear, I hear. I hear. That sister. Kata ka kynthei ba don ba kup ha ka shatri bus stand. That sister with the yellow umbrella. Shatri bus stand, wan hiar. Get up, get up. Shatri bus stand, wan hiar. This is the place. Acha. Oi. Tummy. She is receiving healing there. Many healings are coming up. Ka dang ïoh pdiang jingkoit jingïap ha ka trai kpoh. Pray now, pray now, pray now. Duwai, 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 duwai baroh. Ynda peit shuh, ynda peit phi duwai da ka jingngeit. Phi lah ban shong, paidbah phi lah ban shong ruh, shong, shong. Pray now, pray now. Phi lah ban shong ruh paidbah. Phi lah ban shong ruh. Phi lah ban shong. Lada phi kwah ban ïeng ruh ïeng. She is receiving healing. You are receiving healing now. Speak to the Lord, speak to the Lord, speak to the Lord. What's your problem? What is your problem? Jesus will touch you. Jesus will set you free now. Jesus will set you free now. Jisu pyllait lut ïa phi mynta. He has called you. U Jisu khot ïa phi. He loves you. U ïeit ïa phi. All your left side. Baroh ki jingshitom ha ka liang ka diang, naduh trai kpoh shaduh ki kjat, U Jisu dang pynkoit ïa phi mynta. Jesus is touching you now. U Jisu ktah ïa phi mynta kong. She is receiving healing. Ka la ïoh pdiang ka jingkoit jingïap mynta na U Jisu. It's a powerful healing. Many are receiving healing here. Bun na pdeng jong phi phi dang ïoh pdiang jingkoit jingïap mynta. Call upon the name of Jesus. Ha ka kyrteng jong U Jisu. His daughter is under the power of God. Come, come. Wan, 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 wan. Kato. Jesus is touching you, my daughter. U Jisu da ktah ïa phi kong. Jesus is touching you, my daughter. U Jisu da ktah. All those who are here, come, come this side. Baroh kiba don hangto sa wan leit shato. Come, come. Kiba don ha ka kharud surok leit sha u brother, leit sha u. Kito kiba don hangne, kito kiba don sharud surok leit sha u brother. Duwai, duwai, duwai. She is receiving healing, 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 healing. Kito kiba artatien duwai, pynroi ïa ka jingngeit jong nga, ngan pdiang ïa ka jingroi. Daughter is getting healed. Ha kane ka sngi katba ngi wan na jngai, na jan, sngewthuh ïa ngi. Hallelujah, hallelujah. Get healed. Get healed. Koit noh. Get healed. Oh, she's under the power of God. Koit noh. Ha ka kyrteng jong U Jisu. Koit noh. Four kidney patients are getting healed. Father. Hai, oi. Four kidney patients are getting healed. Four kidney patients. Yes. Saw ngut kiba pang kyllai ki dang ïoh pdiang jingkoit jingkhiah mynta. Jesus is moving here. Jisu dang kiew hangne, u dang pynkoit saw ngut kiba pang kyllai. Healing touch of God is moving here. Johnny, demon possessed, is getting healed. Kano? How many? 20. 30. 30 ngut kiba shong ksuid ki dang laitluid mynta. Duwai, duwai. 30 ngut kiba shong ksuid ki dang laitluid. U ksuid u nang phet na phi. Jesus is healing her. Jisu dang pynkoit ïa ka. Jesus is healing her. I command you to come out. Leave her. Mind and spirit. Pyllait lut ïa ka. Belong to Jesus. Ha ka kyrteng jong U Jisu, pyllait lut ïa ka. Her body, mind and spirit is belong to Jesus. Get out. Ka met, ka mynsiem bad. Out of this body. Bad ka. Right now. Jingmut jingpyrkhat ka dei ka jong. Oh, she's under the power of God. Come out. Yes, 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 yes. Demons are coming out. Demons are coming out. Kiba shong ksuid ki dang laitluid da ka bor Jisu. The glory of the Lord is moving here. Ka burom jong U Blei ka dang kiew halor jong phi iwei pa iwei. Everybody pray now. Duwai, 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 duwai naduh ka mynsiem jong phi. Somebody come and pray for her tummy. Where is the volunteers? Ki volunteers, nga ba leit. Shabra bala la la. That spirit is leaving. Mynsiem bymman nang ïehnoh ïa ka. Wonderful Jesus. Ko Jisu ba phylla, pyllait lut ïa ka. Ha ka kyrteng jong u Jisu Nasareth, ai ba ka nang lait lut mynta. Haleluya, Jisu, ai ka bor jong me nang hiar. Come out! Jong ka mynta. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Jesus. La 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 la. La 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 la. Come out! For forever, I'm setting you free. In the name of Father, Son, Holy Spirit. Ha ka kyrteng jong U Blei U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, nang lait lut. Get up, my daughter. Khie noh. Run to the Father. Run to the Father. Khie joi. Go, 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 go. Run to the Father. Run to the Father. Mareh sha U Blei U Kpa. Run to the Father. Pynkhiah ïa dohnud jong nga. Yes. Go to the Father. Ban la ïeit sa shisien. Jesus has set you free. You are free. Run to the Father. Run. Jingkhuslai ki ban ïa nga. Jesus is here today. Jingtieng ki dep rau ïa nga. Seven of you. Seven. Hynñiew ngut. Already got healed for the hearing. Hynñiew ngut na pdeng jong phi ba shitom ban ïohsngew. Ïarap tang sha me ngan phah. Listen this. Hynñiew ngut. Seven of you already received the healing for the hearing. Hynñiew ngut na pdeng jong phi ïoh jingkoit jingkhiah ha ki shkor jong phi ba shitom ban ïohsngew. Mynta U Jisu u la pynkoit ïa phi, phi lah ban ïohsngew bha. Kito kiba sngew phi koit na ka jingshitom. They can check it out and come to the stage. Phi lah ban peit ïa ki shkor jong phi, phi la koit mynta. Phi don ka jingshitom ban ïohsngew, hynrei mynta U Jisu u la pynkoit ïa phi, phi lah ban peit shuwa, check shuwa, kap ïa la kawei ka shiliang, nangta sa peit, ynda la koit, haba phi sngewthuh phi la koit, wan sha kane. Jesus is moving here. Kito kiba hynñiew ngut la ïoh koit, la ïoh jingkoit jingkhiah ha ka liang jong ka shkor. The glory of the Lord is spreading here. Ka burom. Jesus is moving here. Sngewbha, shipor, kylliap noh ka shatri jong phi. The glory of the Lord is moving here. Kylliap ïa ka shatri jong phi. Jesus is moving here. U Jisu dang khie, U Jisu dang khie hapdeng jong phi. Many are receiving healing. She is receiving healing. Get up. Receive your healing. Jesus is calling you to heal you, to redeem you, Jisu dang pyllait lut ïa phi. Protect you. Jisu ktah ïa phi. Mam tara ba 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 ba. She's getting healed. Dang ïoh phi da ka jingkoit jingkhiah mynta. Many demons are coming out. Bun na pdeng jong phi ba dang lait lut na u ksuid. Many demons are coming out. Bun ki ksuid ki phet na phi. Jesus is moving here. U Jisu dang khie ha la pdeng jong phi. The name of Jesus Ha ka kyrteng jong U Jisu Nasareth. is above every names. Jisu long ka kyrteng halor baroh ki kyrteng. Pray now. Duwai. This place, Ha kata ka jaka. more than 100 people Kham bun 100 ngut. getting healed right now. Bun palat 100 ngut phi dang ïoh pdiang jingkoit jingkhiah mynta kumne hapdeng jong phi kiba ïeng hangne, kiba shong hangne. Bun na pdeng jong phi ha kane ka liang phi dang ïoh pdiang jingkoit jingkhiah. Palat 100 ngut. Her hip is restored. The left hip is restored. Ba ka don ka jingshitom ha ka skep ha ka diang. Ka don ka jingshitom ha ka skep ka diang, Jisu dang pynkoit ïa ka. Healing anointing. Healing anointing is revealing. Healing anointing is revealing. Bad U Jisu pynpaw ïa ka jingpynsleh. Touch! Thaw ïa ka mynta. Touch! Duwai, duwai baroh, duwai baroh. La, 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 duwai ha ka mynsiem jong phi. La, la, la. She is getting healed for the left side. Bad ka dang ïoh pdiang ka jingkoit jingkhiah ha ka skep ha ka diang. It's a wonderful healing. Louder, louder. Louder. Get up, get up, get up. Get up. Hands. Lift your hands. Move. The power of God is coming on you. Ka bor jong U Trai dang wan ïa halor jong phi. पकड़ो, पकड़ो, पकड़ो। साला बड़ा, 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 बड़ा। She is getting healed. Many healings are coming up. Pray, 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 pray. Duwai, bun na pdeng jong phi, wat nym shu peit kai, duwai, duwai ha ka mynsiem, duwai ha ka mynsiem. Jisu un ktah ïa phi mynta, wat nym peit kai, duwai, duwai. Kren ha U Jisu, kren sha ki jingpang jong phi, jingshitom jong phi. Shala para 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 para. Hallelujah. Come out. Come out. Hallelujah. Hallelujah. Come out. Ah, ah, ah. Hallelujah. Ah. Come out. Come out. Come out. Come out. Pyllait lut ïa ka. La, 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 la. Ha ka kyrteng jong U Jisu Nasareth. Ngi tei ngi dumoh bad ngi beh da bor ïa kata ka bor jong ka bymman. Bor jong ka ksuid. La, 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 la. Phet na ka ksuid. Hallelujah. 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 Come out. Relieve her. Pyllait lut ïa ka. Relieve her. Leave her. Leave. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Come on, give a wonderful hand to Jesus. Glory of the Lord is spreading in this place. Burom jong U Blei ka dang kiew halor jong phi ha kane ka jaka. Glory of the Lord is spreading in this place. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. She is healed. She is healed. Jisu Nasareth. She is healed. Many are receiving healings. Speak to your body. Speak to your body. Speak to your body. You speak to your body. Jesus is the healer now. The healer has come here. Healer has come here. The healer has come here. U Jisu u nongpynkhiah u la wan hapdeng. The healer has come here. U nongpynkhiah u la wan hangne. U Jisu. Receive the healing touch. Pdiang ïa ka jingkoit jingkhiah. U Jisu u nongpynkhiah u don hapdeng jong phi. Receive the healing touch. Your healer has come here. U Jisu u nongpynkhiah u la wan hapdeng jong ngi. To heal you. Ban pynkoit ïa phi. To redeem you. Ban pynpaw ïa ka burom jong U Blei. To open your eyes. Ban plie ïa ki khmat jong phi. Healer is here today. Ban pynbeit ïa ki khmat jong phi. Jesus is touching her. U Jisu ktah ïa ka ruh. Jesus is touching her. Jisu dang ktah ïa ka. Hallelujah, hallelujah. She is receiving healing touch. Jisu, Jisu ka dang ïa pdiang ïa ka jingkoit jingkhiah. The anointing. 12 years of sickness. Who is that? Ka dar snem jong ka jingpang halor jong ka. Ka dar snem. 12 years of sickness is leaving from the tomb. Ka pang ka dar snem. From the womb it is leaving. Na ka kpoh jong ka, na ka plakun jong ka, ka dar snem ka pang. Now, just, oh, many people are receiving healing here. Bun na pdeng jong phi ba dang ïoh pdiang jingkoit jingkhiah, duwai. All of you pray. All of you pray. Duwai, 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 duwai shitrhem, duwai shitrhem. Put your hand on your body and pray. Buh ïa ka kti ha ka met jong phi bad duwai, Jisu ktah ïa nga. Jisu kren sha ka jingpang jong phi, Jisu ktah ïa phi. Holy Spirit. Holy Spirit, U Mynsiem Bakhuid. We command the sickness to leave. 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 Out. Ha ka kyrteng jong U Jisu. Sha, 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 sha. Jesus. Pray for her tongue. Pray, pray now, pray now. She is under the power of God. She is under the power of God. Oh, she is receiving the touch of God there. This daughter is under the power of God. Jesus is touching her. Many are receiving the touch of God. Bun na pdeng jong phi ba dang ïoh pdiang ka jingkoit jingkhiah. Many are receiving the touch of God. Bun na pdeng jong phi ba dang ïoh pdiang ka jingkoit jingkhiah na U Jisu. Look at her. She is under the power of God now. Bad kata ka don ha ka bor jong U Blei mynta. The healing touch has come. Ka bor jingkoit jingkhiah ka wan thiah halor. That healing touch has come. Bad ka bor jingkhiah ka la wan shalor jong ka. Oh, look at her. Ba, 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 ba. She's getting healed. She's getting healed through the power of God. Receive your healing. Receive, receive your healing. Healer is calling you to heal you. Redeem. This daughter is getting healed. Many are receiving the healing touch here. Tell me, Father. Oi. Yes. Oi. Yes. Oi, Father. Yes. Father. Yes. Ask them, among this 100, who is having two-time abortion? Don iwei iba la pynhap khun arsien na pdeng jong phi. But അത് അവരോട് ചോദിച്ച് ഞാൻ അവർ പറയുക. No, no, ഇത് അസുഖമായിട്ട് പോയതാണ്. Okay, okay. To don arngut na pdeng jong phi, iwei na pdeng jong phi la hap khun arsien. Ynda pynhap khun, hap khun arsien. Miscarriages. Te mynta phi lah ban ïeng. Miscarriages. Yes. Hap khun. Two times. Ha kata ka liang, ha sawdong jong brother, la don mano mano. This area. Ba la hap khun arsien. Two times miscarriages. Ym dei pynhap khun, hap khun. Come here. Mano ba? Come here. Itai ba la hap khun arsien, phi la thrang shisha khun hynrei arsien la hap. Mynta U Jisu dang pynlait. She is the one. She is the one. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. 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 Hallelujah. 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 She is getting healed today. Bad ka dang ïoh pdiang jingkoit jingkhiah mynta. The blessings of the children. The blessings of the children. Ïa ka jingkyrkhu sha ki khun. It's coming to you. Ka wan sha phi. Jesus is hearing your tears, your prayers. Bad U Jisu dang ïohsngew ïa ka jingduwai jong phi. Last night, last night, Mynmiet, she prayed. Mynnin mynmiet. She prayed like this. Ka la duwai kumne. If there is a God, then that God should touch me today. Lada don U Blei ba shisha, uta U Blei u dei ban ktah ïa nga mynta ka sngi. Mynnin miet, por miet, ka la duwai kumne, lada don U Blei ba shisha ha ka pyrthei, u dei ban ktah ïa nga mynta ka sngi. Mynta U Jisu u dang ïohsngew ka jingduwai. Yes, my daughter. Bad U Jisu, hooid ko khun ba ïeit. Your Savior lives. Bad U Jisu u pyllait ïa phi mynta. Ka jingngeit jong ka ka roi, ka la ong, lada don U Blei ba shisha ka pyrthei, u dei ban pynkoit noh ïa nga mynta ka sngi. Bad U Jisu u la ïohsngew ïa ka jingduwai jong ka mynta ka sngi. Somebody Yes. here with the urine bladder issue. Urine. Urine bladder issue. Don iwei hangto hajan brother ba don ka jingshitom ha ka pla juk. Don ïajan baduk brother don iwei ba shitom pla, jingshitom pla juk, U Jisu u dang pynkoit ïa phi. Ïeng ita iba shitom pla juk. Yes. Here it is. Okay, there it is. Ka la poi, ka la poi. Ka don ka jingshitom pla juk, mynta U Jisu u dang pynkoit ïa ka ruh. Hallelujah, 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 Jesus, Jesus. She's getting healed. Ka la koit pura mynta na ka jingshitom pla juk. Somebody, somebody fallen among these 50s. Hapdeng kita ki 50 ngut. Somebody fallen and having severe backache. Ba i la ur naduh kata ka por don ka jingshitom palat ha ka syngkai. I la ur hapdeng kita ki 50 ngut sawdong brother, iwei i la ur bad i don ka jingshitom bajur ha ka syngkai. He's the one, he's the one. He is the one. Uta u don hangto. U la ïoh, u la pang jur naduh ka por ba u la ur. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sha-la-la-la-la-la. Hallelujah, hallelujah. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit God, we worship you. We worship in the Lord of Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Healing is a perfect healing. Holy Spirit God, we worship you. Worship in the Lord of Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord God, worship you. Worship in the Lord of Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord God, worship you. We worship in the Lord of Trinity. One more person. Father God, we worship you. One more person with the same condition. Te iwei pat u briew ruh u don kajuh ka jingpang namar naduh ka por ba u la ur, u pang. Somebody was holding water like this and fall with the water. Bad iwei i dang rah um. Carrying water? I katba i dang rah um, la ur bad ka um. Here, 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 here. Mano to? Not there, here. Ha sawdong brother, ha kata ka thaiñ, don iwei i briew, katba nang rah um, bad ryngkat bad ka khih um, la ur. No, no, no. One more person. One volunteer we got, but one more person is here. Sa iwei pat don, sa iwei pat don sawdong hangto. Come here, come here. Mano, mano, sa iwei pat ba la ur da ka khih um. Ba la ur da ka khih um. Ka dak jong phi ka long ba la ur da ka khih um. He's the one, he is the one. He is coming. Uta u la, uta wan. Uba la ur da ka khih um. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. A blue jar water. No, no, somebody, wait, wait, wait. Somebody was carrying a blue jar. Uwei, iwei i briew ba rah ïa ka khih um ba rong blue. And fall down. Rong blue, bad i la ur ryngkat bad kata ka khih um ba rong blue. Who is that? Come, come, mano, come. Mano, rong blue. Now, Jesus, your son right now. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord, we worship you. Anointing is coming. Dang ïoh pynïaid ka jingpynsleh jong ka jingkoit jingkhiah. God, we worship you. Anointing is coming. Jesus, we worship you. Holy Spirit, God, we worship you. We worship in the Lord of Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, God, we worship you. Worship in the Lord. Son Jesus, we worship. She's healed. Come on, give a wonderful clap offering to the Lord. We worship you. We worship in the Lord of Trinity. Telo po Satani, samtilo mo Satani, samtilo mo Satani, satalitana po Satani, samtilo mo Satani, samtilo mo Satani, samtilo 30 people at a time. 30 ngut ki briew ha kajuh ka por. Receive your healing. Pdiang ïa ka jingkoit jingkhiah. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord God, worship you. Worshiping the Lord of Trinity. Santi lo Thoramani, Sento lo Bozitani, Sakatina Melo Zitani, Kamatina le Bozitale, He Santi lo Bozitale, Kamatino Zitale, Homo Zeto Zitale. Kamartina le to zitale. Posita. She's getting healed. Daughter, you are getting healed. Worshiping the Lord of Trinity. You are getting healed. You are getting healed. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord God, worship you. Worshiping the Lord of Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord God, worship you. Worshiping the Lord of Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Lara panasi tola panasi. Worshiping the Lord of Trinity. Father. Hooid. Yes. When I'm standing here, you know what the Spirit of the Lord says? Katba nga dang ïeng hangne, phi tip mo, aïu u Mynsiem Bakhuid u kren ha nga mynta? Somebody Don iwei was fallen into a trap. Ba la ngop ha kawei ka jingriam. It was like an monthly installment. Bad ka long kum ka jingsiew. But it was not a genuine case, it was a fraud case. Bad don ba la shah tok. Man u bnai i shai siew hynrei kam dei ka jingsiew ba sha. That family fallen into it. Kata ka ïing ka sem ka la ngat ha kata ka jingshah tok jong u briew ban siew ïa ka pisa. Don bun na pdeng jong phi ki shai jia kumta. Something, every month people used to put money. Bad man u bnai ka shai buh ïa ka installment. Installment. Kane ka long fraud case. Kane ka long jingshah tok. It was a fraud case. Don bun ki briew ki ngat kum kane ka jingshah tok, ki briew ki kular. You have fallen into the trap. Bad ki la ngat ha kata ka jingshah tok jong ki briew ban siew pisa man u bnai. That family is suffering a lot. Kata ka ïing ka sem ka sngew jynjar palat naduh kata ka por ba ki lut san bun pisa. Today Jesus is delivering that family. Mynta ka sngi u Jisu u dang pyllait lut ïa kata ka ïing ka sem na kata ka jingshah tok ba ki la duh shibun pisa. They are here today. Bad ki don hangne mynta ka sngi. I'm here, come here. Bad mynta wan sha u brother mynta. Come here, I would like to pray for your family. Kata ka ïing ka sem ba sngew jynjar palat naduh kata ka jingshah tok ban siew man u bnai pisa, hynrei kita ki briew kiba la kular ki la jied lut ïa ka pisa jong phi, phi don hangto, leit sha u brother, un sa duwai, phin sa lait lut na kata ka jingsngew jynjar jong phi. Come here. Yes. Hallelujah. Kata ka ïing ka sem ka dang leit sha u brother. How many lakhs? You lost. Katno lak? 89. 89 lakhs. 89 lak shatok. Namar don bun ki briew hangne ki ïoh mobile phone ki phah pynsa siew pisa, siew pisa, bun ki briew ki ngop kum kine ki jingshatok. 89 lakhs. 89 lak tyngka. They lost. Ha kaba ngeit bieit ïa ki briew ba kular pisa. In 6 days of time. Hapoh 6 sngi ki la siew 89 lak sha ki briew ba tok. One of your friend will come and help you. Uwei u paralok jong phi in sa wan ïarap ïa phi, ko Bah, ko longkmie. God will deliver you from the trap. U Blei un sa pyllait lut ïa phi na kane ka riam. Ha kane ka jingriam jong u bymman. They are in the edge of death. Bad phi don ha tmier ka jingïap namar phi la duh jingkyrmen, wat nym khuslai. Jesus is calling them and delivering them. U Jisu u dang pyllait lut ïa phi na kane ka jingriam basniew jong u bymman ha kaba phi la duh noh 89 lak. Let us pray. Ngin sa duwai. All of you stretch your hand on this hand. Baroh sngewbha ïeng mynta, duwai na bynta kata ka ïing ka sem ki don hapdeng. All of you stretch your hand on this family. Phin sa phai noh sha kata ka ïing ka sem ba don hapdeng ki jingjynjar palat. Lord Jesus. Ko Trai Jisu. Deliver them. Pyllait lut ïa kane ka ïing ka sem. Deliver them. Pyllait lut ïa kane ka ïing ka sem. Father, Oi. Come and give a blessing. Come, Father. Hallelujah, hallelujah, Jisu, Jisu. We got another father here to bless. Ah, very good. Praise the Lord. Father Wilfred is there. Yes. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. That much big mountain. Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa kane ka ïing ka sem ba kin lait na kane ka jingshatok, na kane ka jingsngewsih kaba la ban kiar ïa ki naduh ka por jong ka jingshatok. Suffering that much. Oh, Jisu, pyllait lut. Hallelujah, hallelujah. You come out in the name of Jesus. Bring some water, water. We got Father. Ah, you got it, yeah. Praise the Lord. It has to come out now. It has to come out now. It has to come out now. The name of Jesus. Poof, poof. This father is releasing the authority. Oi. Jisu, U Blei U Kpa u dang pyllait lut ïa phi. This father is releasing the authority. U Blei U Kpa u dang pyllait lut ïa ki da ka bor ka iktiar jong u. His father has sent here as an angel now. Bad U Blei U Kpa u la phah ïa une u father ban pyllait lut ïa ki. To deliver this person. Ban pyllait lut ïa une u briew. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Another one family is called by God. Sa kawei pat ki ïing ki sem ba shah khot da U Blei mynta. They are barbers, cutting hairs. But they are? Hair cutting, hair cutting, barbers. Bad u dei u nongkap sniew. What do you call? Kawei ki ïing ki sem. Ba dei u pa u dei nongkap sniew. Nongkap sniew. Nongkap sniew. Nongkap sniew. His wife has a bleeding. Bad ka khloo jong u ka don ka jingmih snam shislem. His wife having bleeding. Bad ka khloo jong u ka don ka jingpang mih snam. Jesus is touching that wife. Bad U Jisu u dang ktah ïa ka lok jong uta u nongkap sniew. 7 years she is suffering with the problem in the uterus. 7 snem mynta ka don ka jingshitom ha ka pla khun. Jesus is healing that family. Ka lok jong u nongkap sniew ba don ka jingshitom 7 snem ha ka pla khun, namar ka don ruh ïa ka jingmih snam. Take this, take this. Where is that family? Hangno ka don kata ka ïing ka sem? Ko nongkap sniew bad ka lok, leit sha u brother mynta. Ka lok jong phi ka shitom mynta 7 snem, leit. Come here, come here. Mano ba dei uta, leit kloi kloi. Phi la sngewthuh mynta. Ym don kam ban artatien. Phi kap sniew bad ka lok jong phi ka shitom 7 snem pla khun bad ka don ka jingmih snam. Where is that family? Hangno ka don kata ka ïing ka sem? Leit, leit. Jisu khot ïa phi. Where are they? Hangno? Hangno phi don? Leit. Come here. Lada phi don marwei, ka longkmie, leit. Lehse phi dang artatien, u lok um don bad nga kumno ngan leit. His deliverance is a great deliverance. Ki la wan? They came. His deliverance is a big deliverance. Ka jingïalait luid jong kata ka ïing ka sem ka long kaba kong, kaba khraw. This family is completely free. Come on, give a blessed hand to Jesus. Kata ka ïing ka sem ba la kit ram haduh katta katta ki la lait luid. U Jisu un sa paw ïa u briew ban ïarap ïa ki na kane ka jingshitom. All of you stretch your hand on them. Baroh baroh na phi, kner la ka kti jong phi halor jong ki. Duwai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Receive it, receive it. All the prayers. We receive it, all the prayers. Name of Jesus. Name of Jesus. Where is that Barbara and family? Hangno ka don kata ka ïing ka sem ba la ong, lada ko longkmie phi la wan marwei, lehse u lok um pat wan, leit sha u brother, un sa pynkoit ïa phi. Don kiba artatien, u lok um pat don bad nga, te kumno ngan leit? Phi leit. I don't know where are they. Phi la sngewthuh mo ïa ka dak ka shin? U lok jong phi u dei nongkap sniew, bad phi don ka jingshitom 7 snem mynta ha ka pla khun, dei na kata, namar kata phi don ka jingmih snam. Leit sha u brother, phin sa koit. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, God, God, we worship you. Worshiping the Lord of Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord God, we worship you. We worship in the Lord of Trinity. Sana lana sanana, sini lini sandane. Sabatina zindu luturu. Sabatina zindu latanare. Pata lata nanane. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord God, we worship you. We worship in the Lord of Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord God, we worship you. We worship in the Lord of Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. In the name of Jesus. Holy Spirit, Lord God, we worship you. We worship in the Lord of Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Come out! Holy Spirit, Lord God, we worship you. We worship in the Lord of Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. glory of the Lord is at God, we worship you. We worship in the Lord of Trinity. All your burdens are taken away. Ko Blei ko khun ngi mane ïa me. Father, oi. Yes, oi. Oi. Yes. Oi. Yes. Yes, no. Oi, Father, oi. Yes. Father. Yes. Somebody is here praying. Don iwei ba dang duwai. Something related to the selling of a vehicle. Don ba duwai na halor ka jingeh jong ki ha kaba ïadei bad ka jingdie ïa ka kali. Even after selling the vehicle also, you don't have peace. Hadien ba phi la die ïa kata kali, phim sngewsuk mynsiem shuh. Hallelujah. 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 Case, police cases. Ba ka don ruh ïa ka case ha ka kti police. More than two, three cases. Don ar ne lai tylli ki case halor jong phi hadien ba phi la dep die ïa ka. Everything is related to that vehicle. Ka baroh kane ka ïadei bad ka kali kaba phi la die noh. Everything is related to that vehicle. Baroh kane ka jingeh jong phi ka wan sha phi halor kata kali kaba phi la die. You are saying, "Oh, that vehicle is losing my peace." Bad phi dang ïam sngewsih halor kane ka kali, nga la duh jingsuk, ngam don jingsuk shuh. Mano ba dei ta? After that vehicle come, I lose my whole peace. Bad kata ka kali ka la pynduh jingsuk jong nga. Today Jesus is delivering that family. Mynta U Jisu u pyllait lut ïa kata ka ïing ka sem na kane ka jingsngewsih jong phi halor ka kali bad halor ka case, halor ka police case kaba phi don. Where are they? Hangno phi don? Come here. Hangno phi don? Come here. Kaba sngewsih halor ka jingdie kali jong phi. Naduh kata ka por phi don ar ne lai tylli ki case. Today Mynta ka sngi is the day of deliverance. Mynta ka sngi ka long ka sngi jinglaitluid jong phi. Jesus has given this chance. Jisu u la ai lad ïa phi. If you are not near to me, then come to the stage. Lada phim don hangne hajan ïa nga, wan shane ha ka stage. Mano ba don ka hapdeng kane ka jingeh halor ka kali ba phi la die, mynta ar ne lai tylli ki case phi don, wan shane ruh. Lada phi don hang, If you are near to me, then come here. Lada phi don hajan brother, leit shato, lada phi don hangne, wan shane, wan shane. Mano ba dei ta, wan shane. God is releasing that case today. Bad U Jisu u pyllait lut ïa phi na kata case. Wan wut wut. Mano ba dei ta, wan wut wut shane. Ne leit sha u brother. The glory of the Lord is moving. Ka burom jong U Blei ka kih halor jong phi, halor ki ïing ki sem jong phi. Wan shane. Holy Spirit is doing something. U Mynsiem Bakhuid u dang pynbeit ïa kata ka jingeh jong phi. Mano? Lada don marwei, long kumne ne long kumpa, lada baroh arngut phim pat wan, wan hangne. Itai ba wan na kata ka ïing ka sem. Hangne, lada phi don hangne, wan shane, lada phi don hajan brother, leit sha u brother. Can you go and check the roadside? Someone is like a driver who is waiting for this message. Go and send this message. Lada don driver mano mano Go and send this message. Ba shong ha ka kali. Go and send this message. Phi don kane ka jingeh, wan shane mynta. You have anything related to this? Anything related to this? Release! Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord God, we worship you. We worship in the Lord of Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord God, we worship you. We worship in the Lord of Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord God, we worship you. We worship in the Lord of Trinity. Put your hands on our tummy. We worship in the Lord of Trinity. All of you. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord God, we worship you. We worship in the Lord of Trinity. Her healing is a great healing. Father God, we worship you. Her healing is a great healing. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord God, we worship you. We worship in the Lord of Trinity. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord God, we worship you. We worship in the Lord of Trinity. Every night. Father God, we worship you. Every night. Man ka miet. She's free. Every night she's free. Every night she's free. Man ka miet ka tieng. Oi, acha. Man ka miet ka tieng. Today Jesus is setting her free. Mynta ka sngi U Jisu u dang pyllait lut ïa ka. Hallelujah. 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 Thank you, Lord Jesus. Khublei shibun ko Trai Jisu. Thank you, Lord Jesus. Khublei shibun ko Trai Jisu. Thank you, Lord Jesus. Khublei shibun ko Trai Jisu. Thank you, Lord Jesus. Khublei shibun ko Trai Jisu. You know what Jesus says? Phim tip mo kaei kaba U Jisu u ong mynta ïa phi? I am the Lord who healeth thee. Nga long U Blei uba pynkoit. I am the Lord who healeth thee. Nga long U Blei uba pynkoit ïa phi. I will you and I will heal you. I will strengthen on you and I will heal you. Ngan kner la ka kti halor jong phi bad ngan pynkoit ïa phi. The glory of the Lord is spreading in this place. Bad ka burom jong U Trai U Blei ka pdiang ha kane ka jaka mynta. You know why it's moving everywhere? Bad ka burom U Trai ka dang khie ha sawdong jong ngi. You know why I am moving it for everyone? Bad phi tip balei nga ïaid kumne? God has given this day to you. Bad U Trai U Blei u la aiti ïa kane ka sngi na ka bynta jong phi. Ban pynkoit ïa phi. To deliver you. Ban pyllait lut ïa phi. The power of the Lord is moving for you. Ka bor U Trai ka khie halor jong phi iwei pa iwei mynta. Many youngsters are getting healed. Many youngsters are getting healed. Oi! Bun ki khun samla ki dang ïoh pdiang ki jingkoit jingkhiah. Glory of the Lord is moving among us. Ka burom jong U Trai U Blei ka khie hapdeng jong ngi. Pray this prayer by lifting your both hands. Rai ka kti baroh artylli kti bad nangta duwai. Father God. Ko Trai, ko Blei ko Pa. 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 Lead us not to the temptation. Wat nym ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi. Deliver us from the evil. Pyllait lut ïa ngi na ka jingsniew. Thy kingdom come. Ka hima, kan wan ka hima jong me. Thy will be done. Kan long ka mon jong me. Thy kingdom come. Kan wan ka hima jong me. Thy will be done. Kan long ka mon jong me. As it is in heaven. Kumba. Heal yourself. Heal yourself. She is getting a wonderful deliverance here. Kane ka dang ïoh pdiang ka jinglaitluid pura ïa ki khun samla. She is getting a wonderful deliverance. Oh! Ki khun samla duwai. Remove her specs. Pray for her. Remove the shoes. Pray for her. Pray for her. Pray for her. She is receiving healing there. Call her, call her. She is receiving healing. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord God, we worship you. We worship in the Lord of Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord God, we worship you. We worship in the Lord of Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Every bondage of fear is leaving. Na ka jingdei jingkum jong ka jingtieng phi dang laitluid. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord God, we worship you. We worship in the Lord of Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord God, we worship you. Who is the driver? The Lord of Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord God, we worship you. We worship in the Lord of Trinity. One final time. Mano ba dei uta u nongñiah kali? One final time I'm calling. Ngi khot khatduh ïa phi. That family was struggling because of that worker. Kata ka ïing ka sem ba sngewthut palat da kata ka kali. Lada phi don hangne wan shane. Yes. U don hangne. Lada phi kwah ban wan shane ban laitluid wan. That family. Wat nym pynïaid, wat nym pynïaid, dohnud wan. Kane ka dei ka jingkhot jong u Jisu ïa phi. Without this prayer, you won't come out of that bondage. That's why I'm asking you. Khlem kane ka jingduwai phin ym laitluid. Na kata ka daw u Jisu u kwah ban duwai, wat nym lehrain. Namar ngi baroh ngi don jingeh ba bun jait. Wat nym pynïaid. Mano ba dei uta wan, wan. Phin sa laitluid ba. You know what Jesus says? Kaei kaba u Jisu u ong ïa phi mynta? Today, today, His glory is moving among us. Bad ka Mynsiem. The glory is moving among us. Ka burom jong U Trai ka dang kiew hapdeng jong ngi. The power of sonship. Ka bor jong ka jinglong khun. John chapter 15, verses 15, Jesus said, Ha ka Gospel 15, jong u Ïoannis 15:15, U Jisu u ong, I will never call you servants. Ngan ym khot shuh ïa phi ki shakri. Then Jesus says, Te U Jisu u ong, I am telling not something from my own. Ngam ong ei ei na nga ïa lade. But I'm telling you something which I heard from the Father. Hynrei nga ong ïa phi ïa kaba nga ïohsngew na U Kpa jong nga. Hallelujah. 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 What did Jesus hear from the Father? Bad ïa kaba U Jisu u la ïohsngew na U Kpa jong u. What did Jesus hear from the Father? Kaei kaba U Jisu u la ïohsngew na U Kpa jong u? He has seen it. Bad u la ïohi ïa kata. He has heard it. U la ïohsngew ïa kata. That's the call that Father is calling my sons. Kane ka long ka jingkhot jong U Blei, ko khun jong nga. My sons! Ko khun jong nga. That's the call. Kane ka long ka jingkhot jong U Blei. My daughters! Ko ki khun My sons! Ko ki lok jong nga. My daughter! Father is saying, Kukata kuchina. My daughter. Hallelujah. Hallelujah. You are the beloved of the Father. Phi long kiba ïeit jong U Blei. You are the beloved of the Father. Phi long kiba ïeit jong U Blei. Father loves you so much. U Blei U Kpa u ïeit palat ïa phi. Your all problem will be solved the moment you realize the love of the Father. Bad phin sa laitluid na baroh ki jingeh. Ïa ka khyllipmat phi sngewthuh ïa kane ka jingkhot jong U Blei U Kpa sha ka jinglong khun. By this time we were praying individually. By da kaba? By this time we were praying individually. Now we are going to pray for all. Haduh kane ka khyllipmat ngi dang duwai shimet shimet. Now we are going to pray for all. Mynta ngin sa duwai na ka bynta jong phi baroh. I request all of you to come to the ground. Bad nga khot kyrpad ïa baroh kiba don shaduh surok ruh wan hiar sha ka madan mynta baroh. Soon after we are going to receive the communion. Bad hadien kane ngin sa ïoh pdiang ïa ka communion. Baroh kiba shong haduh surok ïeng, wan shane. All of you, get up and come to the ground. Wan, wan. Wan baroh. Come, come, come down. Wan hiar hangne baroh, baroh. From all the side, come to the ground. Na baroh sawdong wan sha ka madan mynta. If you want to use the umbrella, no problem. Wan baroh. Kloi, kloi, kloi. Volunteers, nga ba khot ïa ki baroh ban wan sha ka madan mynta. Ngi dang, ngi Let me tell you five things. Ngi kren ban duwai mynta ïa phi baroh. Wat nym shong. Very, very fast, very fast. Ïeng baroh, kiba shong hangto sha. You know, bakut jong ka madan ruh wan shane, wan hiar, wan hiar, baroh, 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 wan hiar. You know where the fullness of healing is? Phi tip nangno ka wan ka jingkoit jingkhiah kaba pura? The fullness of healing reveals in the Eucharist. Bad ka jingkoit jingkhiah kaba pura ka wan na ka Eucharist bakhuid. Eucharist is the fullness of healing. Ka Eucharist bakhuid ka long ka jingpura jong ka jingkoit jingkhiah. Today you are going to receive the body of Christ. Mynta phin sa ïoh pdiang ïa ka met bad ka snam jong U Khrist. That's the best medicine you ever found for the sick. Ka Eucharist bakhuid ka long ka dawai ka shin kaba bha tam kaba u pa u tyrwa ha ngi lem bad u I am sure today's Eucharistic celebration Bad nga ngeit skhem ka Eucharist bakhuid mynta ka sngi, ka jinglehniam Eucharist bakhuid mynta ka sngi will heal you in and out. Ka pynkoit pura ïa phi shapoh bad shabar. Completely you will be healed. Phin sa khuid pura, phin sa koit pura, koit pura na ka jingpang jingshitom. So before entering into that, Shuwa ban rung sha kane ka jingduwai, I need all of you to come together in one accord. Bad nga kwah baroh ma phi wan lang hangne ha ka madan. Hallelujah. Hallelujah. Now I'm going to pray for you all. Mynta ngan duwai na ka bynta jong phi baroh. Jesus is going to touch you. U Jisu un sa ktah ïa phi mynta. Pray this prayer. Duwai kane ka jingduwai. Father, in the name of Jesus. Ko Blei ko Pa ha ka kyrteng jong U Jisu. Father, in the name of Jesus. Ko Pa ha ka kyrteng jong U Jisu. We release healing upon people. Ngi pyllait ïa ka bor pynkoit halor kine ki khun. You are the healer. Me long u nongpynkhiah. Your healing touch be upon your people. Pynkoit pynkhiah ïa kine ki khun mynta. Heal everyone now. Pynkoit pynkhiah ïa baroh kine ki khun mynta. Touch everyone now. Tah ïa ki mynta. Close your eyes, close your eyes, close your eyes. Kap ïa la ki khmat jong phi, duwai, kane ka long ka por ba kyrkhu tam. Kane ka long ka por ba U Blei un ktah halor jong phi, hapoh jong phi. Jesus will come to you now. U Jisu un sa wan sha phi mynta. Another 5 minutes. Hapdeng 5 minit. There will be thousands of healings. Kan sa don ba shispah ngut, da ki spah ngut phin sa ïoh jingkoit jingkhiah mynta. Priests are releasing their priestly authority. Ki lyngdoh ki dang pyllait ïa ka bor pynkoit jong ki halor jong phi mynta. Everyone is ready now. Baroh ma phi phi long ba la kren ban pdiang ïa kane ka bor halor jong phi. Close your eyes in silence. Khaprip ïa la ki khmat jong phi ha ka jingjarjar. Khaprip ïa la ki khmat jong phi bad duwai jarjar ha ka mynsiem jong phi. In this moment, Ha kane ka khyllipmat, there will be the touch of God. U Jisu un ktah ïa phi. Maybe you will fall down. Lehse phin sa kylla. But you will get up only by healed. Only when you are healed. Phin sa kiew biang da kaba koit pura na kata ka jingshitom. Anointing of the Lord is moving. Ka jingpynsleh jong U Blei ba pynkoit dang wan hiar halor jong phi ko khun ba ïeit. Volunteers, be ready here and there. Ki volunteers, naba ba long ba la khreh. It is going to be a powerful prayer. Hangne ngin sa duwai ka jingduwai ba don. Those who are falling down, if they need any help, you go and help them. Lada phi ïohi mano mano ba kylla, sngewbha long phi attentive ban ïarap ïa ki. Touch! Hallelujah. I told you, no? Many are falling, falling, falling. Hallelujah. Many are releasing. Hallelujah. Touch! Thank you, Jisu. Oof. Thank you, Jisu. Touch! Deliver, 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 deliver. Let them fall down. Do not disturb them. Don't touch, let them fall down. Lada donkam. Wat nym pyntud ïa ki, shu ïeng hangto. Lada donkam. Touch! The divine touch. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Power, power, power of Jesus. Power of the cross. Release your priestly authority. La, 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 Jesus, ha ka kyrteng. We are laymen. Da ka bor ka thiah jong ka jingkyntang lyngdoh bad ka jingpynsleh halor jong ngi. Pynlait lut ïa ki, pynlait lut, pynlait lut. Ha ka kyrteng jong me Jisu, pynlait lut ïa ki, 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 pynlait lut ïa ki. Da ka bor jong ka ding ba na bakhuid. Da ka bor jong ka snam ba kordor jong u Jisu. Da ka bor jong ka jingïap jong u Jisu. Da ka bor jong ka jingmihpat jong u Khrist. Ngi pynlait lut ïa ki, pynlait lut ïa ki. Ai ba pynlong kiba laitluid na ka tarut, na ka shuwa ka tarut, na ka jingsniew jingsmet, na ka uksoi, na u bymman, na u tlen u kylla baroh, ba phin nang laitluid na baroh ka bor jong ka jadu mantra kaba tem rau ïa phi haduh mynta. Ai ba phin nang laitluid. Touch! La la la, power, touch, power. Ka bor jong u Jisu nang ktah ïa phi. La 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 la. Power of Jesus of Nazareth. Ka bor jong u Jisu Nazareth ba la mihpat na kiba ïap, uba la jop ïa ka jingïap, u dang pynduh ïa ka bor jong ka bymman na ka jingawria, na ka jingbrai, na ka pop khlem, na ka jingshukor, na ka jingthok, na ka jingtharai sniew, na ka jingdom, na ka jingbynta, na ka jingsngewsih ba har rukom. Ba phin nang laitluid. La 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 la. Hallelujah, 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 hallelujah. La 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 la. Now, now, Mynta, this is the breaking of the yokes. Bad kane ka long ka por ban pynkhein ïa ka lyngkor. It is going to be powerful. Kane ka long ka por ba don burom jong U Blei, ba don bor. The atmosphere will be getting open. Bad the atmosphere. Kane ka jinglong. ka sawdong jong kane ka jaka ka dang laitluid. Lift your both hands and pray. Shabrabalalia. Wanrah ka jingim jong me ki, wanrah ka jingshai ka jong me ki. Beh ka jingdum, beh ka jingdum, beh ka jingsniew ko Jisu, beh ka pop ko Jisu. Ktah ïa ki, ktah ïa ki, ktah ïa ki, ktah, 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 ktah. Ka bor Blei ka jong me ko Jisu, ka bor Blei ka jong me, ka jingkhuid ka jong me, ka jingkhuid ka jong me, ka jingkhuid ka jong me ko Jisu. Jesus, Jesus, Jesus. Her life is changing. Ka jingim jong ka ka dang kylla. God is changing her life. Hallelujah.